Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha ka last video nga la dep pyndep haduh 445. Te mynta ha kane ka video ngan pyndep haduh 505 jong ka AB Constable. Te ki kynthei nga la dep haduh, ki la don haduh 85 ngut, te hangne pat kin poi haduh 98 ngut ei ki ban rung ha ka top 500. Te kin don beit ki other ST mo kiba la kum thep hangne, namar ym lah jynjar ban ithuh ban thikna ba ka don kata, namar ba ha kine ki other ST kam don re ka list kaba thikna ban ai beit da ka list ba kine ki dei ki other ST. Te tangba ym lei lei re, kan poi hajuh hi, ka shu ïapher ban kin shu tam noh ma ki katto katne ngut ei, te ym lei lei re. Te ngan sdang na 446. Ne Shersari, te nga khlem ïoh ban add shatei shaneng, te i wan noh nga la bud noh hangne, ïoh 336. Then wan sa kiba score 333. Ki bun bha mo kiba ïa kajuh marks, kiba kajuh marks mynta ki don beit 20, 30 ngut kiba ïa kajuh kajuh marks. Ka jingïapher ka long mynta shi mark shi mark mo, 333, 334, 335 ter ter kumta. Tang kite kiba dang jrong duh kitu te ki bun bha ka jingïapher mark. Ta, na Rap Porlang Jerwa, Bones Marwein, Forward Marbaniang, Barrister Marwein, Bharat Dkhar, Rakesh Teron, Don Bokstar Thaba, Jeremiah Johnson Rani, Jeremy Eugene Nongkynrih, Pynlang Yaki Rani, Bantehbok Wahlang, Stevenson Lyngdoh, Dasliangki Khairim, Phomding Star Nongsiej, Aiban Job Kupar Marngar, Returning Kyndait, Wishman John Lyngdoh, Tei Bahalang Khardingan, L Buxton Nongrem, Risukmi Siangshai, Abda Mehiniang, Rimiki Sayo, Sarbestar Molong, kine ki ïoh 333 ka total score ka jong ki mo. Kheiñ lang bad ka written bad ka jingmareh. And Mark Richard Ïawren, ne ruh 333, then wan sa kynthei, tu nga la dep ai beit shi jaka ïa kynthei. IT Mary Nongrum, ine ïoh 333. Then Inda Shisha Laureniang, Rimika Suchiang, Muka Sumer, Hazel Mary Sohshang, kine ki ïoh 333 mo, haduh 90, 333, kynthei ba 90 ïoh 333. Then ki wan sa ki 332. Mini Kyndait, Ani Dakashwa Shylla, Rumila Nongrum, Darisha Bungrung, kumne Bungrung ruh lah ban dei other Scheduled Tribe hi, tangba ym lei lei re thep lang tu. Ropina Syngkli, Ferisha Mawlong, Jensi Marboh, Melina Basaiawmoit. Te kine ki don haduh, kynthei la poi haduh 98 ngut. Namar 98 ngut te ki nang bun ma kiba nang ïoh rung ha ka personal interview. Then kine ka score mark jong ki 332. And sa ki shynrang Frankie Donald Mylliemngap, Albert Star Lyngdoh Kynshi, Boris Star Lyngkhoi, Richel Khriam, Heisniew Misana, Eborlang Shylla, Bikos Shadap, Andario Sohshang, Darius Lyngdoh Nonglait, Wanshua Marthong, Shamberly Marngar, Rocky Star Lyngkhoi, Teibiang Nongsiej, Don Boxing Lyngdoh Lyngkhoi, Meban Simsat, Lasbon Mawphniang, Chester Rongbet, Elvinus Ingti, Miki Lyngdoh, Donald Wilson Hujon, Max Calvin Lyngkhoi, Pinyo Latmi Nongtreh, bad Riwan Ki Pyngrope, ine iwei ba iba ïoh 200 mark ha ka jingmareh, namar ba i kham ïoh heh ha ka exam, i rung ha ka top 500 mo. Ine iwei ba 200 mark, ki nang namar ba na kine ki nang ïoh rung beit tang ki 250 bad kiba 225 ha ka jingmareh. Te first ine iwei ba ïoh ba kham heh duh ïa baroh ba ïoh 200 mark ha ka jingmareh. Ha kine baroh ka total score jong ki ka dei 332. Da dep hangne kan wan sa ki 331, 330. Haduh mynta ym pat nang ong re, haduh katno ka lah ban, aïu kine ruh ki hap ban ïakhun bha. Ki hap pule bha, ki hap pynbiang bha ka personal interview namar ba wat haduh 600, 700 ruh, kitu ruh ki nang don chance beit ki knieh beit ïa kine hi kiba kham halas halas. Ïa kitei kiba kham shaneng, kiba la tam lypa ïa ki ïa ka 10 mark shaneng, ka la kham juat ïa ki ba kin beh, lane ba kin lah ban beh. Hynrei ïa kine kiba ha kane hi ki jingïapher ki long hapoh 10 mark. Te ki dang don beit ki ban kiew kine kiba nang hapoh duh, te ki hap ban leh bha ha ka personal interview. Te nga sa pyrshang ban pynmih sa lashai haduh uba 600, 600 tam ei. Te tang kine hi, khublei shibun.